Kini ketika testimoni kebalai, ke jing pla jong ke wei ke sama na preng ke nyungut ke sama. Ke belayo ya ke jing itu pau, sepang kata kedujak ting ke basir kai, ke bedanya kari Colombia. Kini ke samla ke kertang ke Sandra, kala plai kini ke jing itu pau jong ka, sepang ke dujak ting ke basir kai, ha ke wei ke step, kat ba kedang temu panlek ke jing likai piknik. Kiyo ya kini ke jing itu pau ha ke juk ke por. Henry kat kum ke bor mayan ke jong blay, kadon ke jing per. Uwei pat, hakata ka jing yui ka jongki, hakata ka jing itu pau. Kani ka testimoni ka balai, kani ka basutrim bat ka basngosir kai hadu kata-kata, ka bangamla ban mudur, habang puli kani ka jing pla jong ka Sandra. Ka Sandra kal sedang ya kani ka testimoni jong ka, da ka ba ongkum ni. Yang ni lech ka tin ka jong blay. Na Matias kal nong ka bachipau ka dikot ka barpu pra, ka ba ongkum ni. To wat shifting te ye kita ki ba penyap ye kemet bat ki bomla ban penyap ye kemet sim rei pen kam shifting utau bala ban penjot bat ye kemet sim bat ye kemet hadujok kemen sim ke bala poi sidujok kermen ba kata kemet kadai ke bala pedang lupa ye ke jingyap bom la bom cukut ha kata kading bom julip utrai ula shim ye ke ti junga milas dang ban rung ha kata katliu ke ba jeleu bat ke badum kata-kata Ngila poi sepedang jong pertai. Ngila poi ki jingkang bom la nyau ke babon kata-kata. Kawai na ki jingkang kapli. Ngila rung na kata ka jingkang. Bat ngala bat skam ye kakti jong utrai. Namar ladangan pelat na kakti jong u. Ngatip bangan sa kata ka dujok ding. Ka basir kai junom la junom. Kat bangi dang rung ye kata ka jingkang. Ngala yo iya ki kenro bom la ban nyau. Ha kita ki kenro da ki hajar ki breu ki lastin ye ki. Batla penwo yaki da ukwai na kakli. Ringkat las ang, da kading berhem na po. Batla te yaki, da ukenjerinar yaki ta kiti, hakata kakenro. Ngalayo iru yaki hajar ki mensim. Balenyar hapdang jong kata kadujok ting, kabashir kai. Kat bangidang yang batla utrai, ulapan iya ka wei kapung kading. Bat suki-suki, kata kading ka nangrit-nangrit. Kensan-kensan yui, ubreu hapo kading, ka berhamba. Henrei ka ba phala kalong uniu breu upong da kisopti jong ki rangba lengdo lani ki rangba balang. Henrei ka badap da ka jaklia bat ka bajot ratai. Kiwi kimi bat kirung na ka met jong u. Bat ka ding ka babam ye ka met jong u. Ki kmat kim don syu ka do ka kala batang ka takading bat ka hap hamadan hadin ka mi biang ka do bat ka hap biang hamadan kumta shikumta klem sange. Habau yu i utrai ulayam ulalenyar. Trai isen ayanga. Trai isen ayanga. Ailat yanga trai ngan mi tang si klip mat. Nang ni nakapung kading. Haka syadem uladeng. Ya ka pletnar ka bathok. Ngadon hang ni namar ngatu. Habau jisu ulalech jan. Ula kli utau breu. Ke ei ka kerteng jong mi. Utau breu ulayathu. Nga kerteng u andreu kenrat. Utrai ula kelibiang, nadu meno meladon hang ni. Uandri ula jubab, las lemba kenrat ngeladon hang ni. Uandri ula sedang banyathu, ya ka story jugu. Ula ong ngadei unonglum, ya ka wei na ka basipau. Bat bansam ya ka ni sikibreu ke baduk. Ha ka wei ka balang, henrei ngalakum tu, bat penon kambakla, ya ka ni ka pisah jengken siaw. Utrai haba upej ju, ula dapta kikmat ke ba isen ei. Ula kelibiang, Andrew otomatif na ya ka gospel ka jeng penim. Oi try ngalatip, haba ka wei kalong kemi, klelap yanga, ringam sim lapdeng ya ka, dey satang menta, ngalangej baladon, ha ka ni ka kordit ba. Try tu isen ay yanga, tumapat pelaj no yanga, nang ni. Habau Andrew ong, ngalatip yame, ringam sim lapdeng, kumtahi kiwi ba itrim, kilapar hakit liukmut, hakit liuskor, hakit liu kmat jungu, bat kila rung nakasintur. Ula persyang ban weng yaki, da ka kti jungu, nrei umla le iei. Ula lenyar da ka jing sotrim, bat kerpat jing isen ein utrai, nrei haba ka jing bisyar la dep, omla le iei syu. Sakik suit kiba itrim, kila syim da usum, bandap badung ya ka mat jungu. Kini kik suit kilong, kum kitu ki kun benriu kiba don siya ka ne kapertei. Kabang laju kot yaki kum ki Jordanos. Tangba kini kim day ki bayap ki im bat ki day ki ksut.
ki ba itrim hadujak ki don kumbalai fit ke jingjrong bat ke binyat ke banap kasnam kami na kesentur ban ki kmat jungki kumta kilong ki ksui ki bak itrim hadu kata-kata haka bakadur kmat jungki kalong saw dak snam ngalaklino try ban ngalong kumno try kala ban long kini ki khun banreu haka parthei kenlong ki ksui basisha haka ne kadujak utrai ulaya thu bat lo ong hanga baki dei ki mensim ki badon ye ka mensim ka jing susi ngilap tang ban yach chakawi pat ke jaka ngalayu ida ki hajar ki briu haka jinglen yar ba kat ki mensim ki bayu i utrai ki lalen yar ban yo ye ka jing isen ai ngalayu i ka wei ka kentai haba kalayu i utrai kala perta bat ka lalen yar kala ong kenrat isen ai yanga subhas se yanga nang ni tang chi second ru kani ka briu kala long leng khoj barlatap ya ka da kakti ya ka mat jungka usnyu ladap da ka jaklia bat kiwi ki par ha ka mat jungka barok kawai kala persyang ban weng ye kini kiwi henrei kat ba kanang weng kata kinang bun ka jingjrong jung kini kiwi kalong henreu hadu pran shi kaktin jung blai kal ong ho markos klanong bakhandai di khot ba sau sau syaka ba uksan jung ki umyap bat ka ding kam julip kiksan yang ni kimut ya kini kiwi kalong ka ba itrim ban yu i ya kini ka kentai bat ka jing sngo chirkai haba kalanyar kat ba kiwi kidang bam ya ka mat jungka bat ka pletnar saw ha ka syadam jungka la tho ngadon hang ni namar ka jingklim bat ngadon ringut ki ba i chunga lani ki samla chunga hangta hadu job kani ka briu ka hapan le ya kata ka kamklim barok sijunam haka ba upsen bahe badon ki rang barok sunter ka mat jungu bad wadon ka jingjrong kumba nreu hadu pranchi ularung haka benta ka jinglong kan thei jungka bad ulayat barok ka wei ka mat bad ulapoi hadu rendang habau ni upsen urung haka mat jungka ka jinglendar chla ka ba snautrim kat kata om judon bad om yo snau haka jingim jungka kata ka briu kala lenyar bad kala kertat bad kala kerpat je ka jing isen ai na utrai ka ong ngadon hang ni namar banga klim ngadon hang ni la kumbah nyosnam nadu kapor bangla klat nak perthei namar ka jingpang AIDS kani ka briu ka hapan mat ye kani ka jingrung jong uni upsen ya ka mat jungka mit lapat sngi omdon jing sange watang shit sekendru klem sange kala kerpat utrai ban isen ai nrei utrai ong ika ko blansha kapor klader palat ya pi ngamla ban li isu kiwi kan long ka jing thia chung pi bat kiwi kan tap ya pi kakten ublei kal ong hau it saya klonong phakat sau di khot bakhat wei ka jan kup da ka ding kan tap ya ka bat ngam yu isu ya ka ya uksan la siang hapo jung mi bat ki ksan ki tap ya mi ka sandra kla ya thu shishu bakat ba kidang yat kilayu i da ki hajar ki briu ki samla kirang ba bat ki teman ru kelenyar haka kordit ba ka bashir kai ka ong nila poi haka wei ka jaka ka bashir kai hadu kata-kata ka balong kum ka swimming pool ni ka jaka jingi nrei ka depen ban ka pung gading ka ba ki shinrang bat ki kentai ki kelenyar ki kerta thangta kini ki briu kla dang ye kanar plat haka syadam jungki bat kata kanar plat ka tho kumni ngadon hang ni namar ngam shimla ai ka wei na ka bashipau bat ka jing aingu syaka kam ublei habanga puli kani ngal ongko try kumnu kani kala panlong baki briu kendon hangni tang na kata kadau utrai ula jubab yanga perlong hoj namar bon ki perkhat ban ai ka wein ka bachpau lane ban ai ka jing aingu syaka kam ublei kamlong ka badan kam nrei to tip kani kadai ka hukum haka kitab umalaki ka tin ublei kala kranshai kumni kalnong ka balai ka dikhot ka bapra hadu ka bakhandai ubriu unluti ublain em penban pilaluti yanga nrei piong haka bakumno ngila luti yami haki bashipau bat ki jing aingu keng pilong balatim da ka jing tim keng naba pilaluti yanga ma pi keng kani ka jaj penriu barok utrai le thu yanga bat lo ong lada ki briu chung u kin sange ban ai ka wei na ka bashipau ka kam chung blai kan sange bat omla shu ban yalap ya ka gospel chung u namar kata ki briu ki balatip ya ka hukum ublei rei ki bom shimla kongo ya ka kin mat ya ka kordit ba ka ba syajar sya bani ki weipat kat bangi dang petang ban yat utrai lo pen i hanga
ya uwe ubreu bat ngalayo iya tang na sengkai sejrong bat kensan lapan ipau yanga syapang kumno uni ubreu ulayap syuawan poi syakata kadujak ka kerteng jong uni ubreu kadai urojilio hakata ka jingyo i jongka klayu i bakat ba urojilio udang syong hakakali jong uwe unong yalap ulayalap yu syapang ka ketin ublei bat uni unong yalap ula airu ya ka wei ka bible ba un puli urojilio ula kentaj mardor bat ula mahamru da ka bating ya uni unong yalap habaulap teng banyaj yala kalenti henrei tang hadin katu ka ni minit urojilio ulay kendu ya ka aksiden ka bacir kai ha ka wei ka ceka ka bible ka la plate bat kala wan pau ka ketin ublei na ka jingpen pau ka lenong ka arphuwei ka dikhot ka bapra ka baong henrei ya kita ki ba shapting bat ki bom ngej bat ki ba ijli bat ki ba penyap bat ki ba kerek bat ki ba aiksut bat ki ba mani blei thau bat kita baro ki balam ler ka benta chungki kan long ha kata ka pung ya ka blathang da ka ding bat da ukendok ka balong kata ka jingyap ka baar bat hamar ba ula deb ban puli ya ka ne ka dikhot na ka tin ka chung blei urojilio ula klatno bat ka mensim chung ka la poi setujak ula don hang ta tang kumbai chibnai bat ka do kadang don katu katni ha ka dur kmat chung henrei watla kata ukordit kumbalong ki weihi ha ka baningkong uklem tip babalei upoi ha ka takadujak ka sandra klong ba ka de ka las chan ya bon pedeng yu trai jisu henrei ula kentaj na ka takadau ula poi ha ka takadujak kani ka samla ba penkut ya ka testimony jungka klong menta kasni ngi khot ya phi ba phenpli ki do nut jungphi ban pedeng yu trai jisu ulong tang ma ka lenti ka jingsha bat ka jing imde kublai sibun ni pibaro ki parlok plus ngap ia kan ka testimony kabla plada ka weina preng ki nyungut ki samla ki blayo ya ka jing itu pau na utraj su shapang ta ka dujuk ting ka bashir khai ladang indang la ngap teng biang ia ka testimony ka basau na kan ka jing itu khana kublai sibun